Kabharti Aviation Services kon online application nagabantai ki kentai bat chenrang ha kapus CSA lane customer service agent but kumjuru loader but ka housekeeping but kini ki total number opus nagabanta ka customer service agent CSA kadon hadu arhajan rus pa san pulai chili pus but nagabanta ka pus loader lane housekeeping kadon praspa san tili pus but kelas date nagbanta ban apply online ya kita post kandai hadu live waiting benai Oktober ajar sau shushu ngine page nagbanta ka skill pay nagaliang jongka Bharti Aviation Services kalabu lakno kumno nagbanta ka post customer service agent lane CSA ka pay skill kandai khalai hajar hadu live hajar shibana but nagamta ko post loader lane housekeeping kandai khadar hajar hadu arba hajar shibanai but yagani ka skill pay ansa page benya lane ansa page 2 ha ka singi interview but in page ru according to the performance of the candidate tengah kerpat ya ki applicants lane ki candidates ki badai na po ka state mekhaya wan slide nagabanta ka skill pay lane ka tulop te kin Thankyou hi but kin pe ru kat kum ka jingla jong ki candidates ka jaka ba pitre ha ki Indian airports but ke jaka ka ba pitre ru hin hap tre hi ha ki Indian airports but pila ru banjit hi kat ha kanu ka jaka ka ba pi kwa shushung ine pe nagabanta ka schedule of examination activities nagabanta ka online application last date kata extended hadu ka live poetry October ajar sau examination fees deposit last date kata live poetry October ajar sau hi nagabanta ba pinsiu ya ka examination fee nangta downloading of admit card by candidates form BSA website but ya ka ban download ya ki admit card and sa pentip kham hadin to be announced later on website date of examination the sumhaban bu jingkan mau nagabanta ka date of examination kata shitarik benai bakhadar ajar sau but ka pratarik benai bakhadar ajar sau mode of examination offline or computer based test bigdon atli kila ban penle ap ka offline lane ka computer based test pattern of examination and the duration of examination objective types with MCQ ka duration kan dai per minute lane shikanta shitang pila ban yopor ban to ya ke exams but ka pattern of examination kan dai tangki objective types question lane ki multiple choice question shushu ka time of examination lane timing will be announced later ya ka poru ansa pentip kamadin kata anda pila download lane pila yo ya ka admit kan japo ka admit kan pinsayo ya ka timing ru center dates and shift of examination as mentioned on admit card ya ka center date but the shift of examination as per admit card lane ansa pentip yapi hapo ka admit card ke jungpi declaration of result will be announced later on website nagabanta ka result ru ansa pentip kamadin te lakarpat iki candidates ki apply nagabanta ki post within link hak official website jongka BAS manlagapor kanang wapin tip ya kini kijingput mana nagaliang jongka department jongka BAS kapitip singi ki applicants tikendian kumban shu pen tip shapi ba kandon ka procedure lani karukom wapin apply nagabanta ki post tinggal kerpat ya ki candidates lani ki applicants kamtame ki badai na po state mekhalaya wat numdu jingerman shim yagane kabu apply nagumta ki post apo ka department jong ka BAS namar ka centaru kan sadon hai shillong he te sobha ban pule bha ye kini ki procedure barok hoy shwa pinle ya ka online application forms te iwe atli ki points ngan shupentip shbi ba ashwa pin apply ya ki post ngobha bandon ya ki valid ID lani email address but kumjuru but number phone kita atli ki degi bakongsan shwa pin apply nagabanta ki post
Jehadin bepila dia ban pendam ya email address bat kumjuru number phone nagaliang jong kya department jong ke BS kan sapa ya ka notification lengba kite ki email address lane number phone jong pi lengba ka SMS lane ka WhatsApp message ha ka ba nagaliang jong ki applicants kila pendap ha ka application forms but pinsayo ru ki jing tip ha ki mobile phone ki jong pi TYLLI se don na peneng jung pi ki viewers lane ki subscribers ki jonga ki bom siamla suthu ye kini ki application procedure te nga karpat pi bapinbu ya ki comment jung pi ha ki comment box section jonga khnang bangan tip kumno but yano ngan batai ye kini ki application procedure ki pada de step by step Kidon Shishu Kijing Penshai Nagaliang Jong Department Jong BS Shagi applicants Hangne notes kade number 1 the final submission of applications form will remain incomplete if step 3 is not complete. So la karpat yagi candidates lani ki applicants lara ka step 3 phim pala ban pendep kata ka bomud ba ka application form jong pi kampat biang ban phim pala ban select lani kimpala ban select ye phi nagamta kite ki post so nagata kadaw la karpan ye ki candidates bro khoi ba lada phi apply hi lani pha apply ha ki cyberu sompha ban pendep hadu ka step 3 lani ka level 3 khnang ba ka application form jong phi kan long ka bopura baru lada ka step 3 lani ka level 3 pimpala ban pendep kata ka bomut ka application form jong phi en sha reject no lane en sha kantai no te songba ban pen poi lane pendep hadu ka step 3 lada phi apply nak bata kiti ki post hapo ka department jong ka bharatiya aviation services shushu ki ai ki ba phidei banra ha ka jaga tho exams ke jong phi so nagaliang jong ka BAS ka la karpat ya ki candidates ki dei banra tang kini kata tangka admit kan ba ka self declaration ka ba phi download lengba ka website jong ka BAS kata ha ka clear print out on A4 size paper but pideiru banra ya ball point pen but ka additional photograph dan ka passport size ka ba de ka ju ha ka por ba phi upload ha ka application forms but kumjuru pidei banra ya ka ID proof ke jong phi la ka de ka voter ID lani ka pan card driving license lani ka aadhaar card ikini ki de ki tiar ka ba phi de banra ha ka por ba phi late ban tho ya ka examinations haki center ki ba phi de ban late ban tho Shushu, there is a prescribed examination fee for the post according to the application. Kandon ru ya ki examination fee nak benta ki candidates na ni ki applicants ki bakwa ban apply nak benta ki te ki post ki ba la de ban ke dewan yang kata nak benta ki category khamtam ngan yatu ya ki scheduled tribes all category kata profile dan ni ka post ka bdai jong customer service agent ka examination fees kan de lai spa propho but nagabanta ki scheduled tribes all category kata kabudai jong kapos loader lane housekeeping ka examination fees kan de tang lai spa saupo kelagarpan ya ki candidates sumhaban pendap ya kita ki examination fees kata hadu ka step 3 nagabanta ki post ki ba phi kwa ban apply baru kandomdon ke jingpen pai ya ki examination fee hadin ba pila ada bansiu tilakapat iki candidates buat nomso pala hadin ba pila ada bansiu ya ketika examination fees lane pim la ban syak select ha ketika examination buat nomso tu bakala ya ki examination fee 6 la ban pai da ketika department BAS karta ke bapila ban pendap lene bantep ya kita ki post kata jonga customer service agent ki applicants ki de bandap khat pras name shejrong hadu ka shitarik banai Julai aja arpsau bat kumdeiru banduna lene bantam ya ka arp pras name ban nagbanta ka post housekeeping ki candidates ki de bandap khat pras name shejrong bat mdeiru bantam ya ka life name
but kandon ru ka age relaxation sansnem nagabanta ki scheduled tribes. So nagabanta jungi ki scheduled tribes lada pikwa ban apply ya kapus customer service agent pila ban apply hadu live parsnem, but nagabanta kapus housekeeping pila ban apply hadu live parsnem. Shushu nagabanta ki kerdan ki ba pila ban apply nagabanta ki tigi pus nagabanta kapus CSA ki kakerdan ke bapila ban apply kan de ye ki senior secondary school certificate lani 10+2 but nagbanta ke post housekeeping pila ban apply lani ki candidates ki bala pass ya ka secondary school certificate lani ke class 10 lani matriculation pila ban apply nagbanta ke post luda lani housekeeping. Tikumta nagaliang Silva usal upon seluruh EAP ki candidates ki badai na po ka state Meghalaya ki bala pendep ya ka kelas 10 bat ka kelas 12 subhaban sim ya kane kabu apply no namar ki don dagi hajar TYLLI ki post hak bayadai bat ka kam ka ba phya bantrai haki airports ya ki candidates ki ba apply na banta ki ti ki post bada pikwa ya ki syllabus ngan sa peni bat ngan sa pentip sipi hagawe pada ke video kesoba ban komen lada pikwa bantip lane banyui ya ki syllabus jong ka BAS nagabda ka examination center ya ki applicants lane ki candidates ki balade ban apply ya ki te ki post saneng te kamtame ya ki candidates ki badai na po ka state Meghalaya wan num snow pair wan num shooting sosmi namar ba ka examination center kandon hapo ka state hi kata kabumut hapo Shillong Shirapanji bat kumjuru Shatura tikini ki lightly ki examination center ki badai hapo ka state Meghalaya tisngobha ya ki applicants lani ki candidates barok khoj ki badai na po ka state Meghalaya kita kasi jointia bat kumjuru gigaro skubha ban apply na kumta kita ki post namar ka examination center lane ba pinto ya ka exam kan kumno pinsha jet ka state la jong tre ha kita ki aviations lane ki airports hapo ka India mode of selection for the candidates kan de be tanglada pipas ya ka written test kata ka badai jong ka offline lane ka computer based test ka wena pedengite but hadin ba pila ada ban pass ya kita ki written test ya ban pendep ya ka personal interview but hadin ba pila ada ya ka personal interview ka kamjung pi kelas sedang ti ka don tang artli ki mood of selection kata ka bomud tang ka written test but ka personal interview hadin kata pila nda pila la ban pendep ya kita la dikenabe bapinyo ban join ban tray haki airports tengah kerpat saji simpan ya ki candidates lani ki applicants ki badai na po ka state Meghalaya dada pidang dei ki batmai hapo ka video bat ka channel ka jonga an subhai pi pin share like but subscribe nagabanta ki employment news ki banangwan but kumjuru sim ya kane kabu apply no lada pimtip ban apply lengba ki mobile phone ki jong piru ngakerpat ya pi bapin ya comment haki comment box section kenang ba ngantip langan hikai neem kumno bepin apply tanglong ba ke mobile phones nagabenta kita ki post jong ka CSA bat ka housekeeping hapo ka department jong ka BAS kata kabadai ka tanat rekam jong ka airports titang kata hi sai sin pat kublai shibun